si benta ban penyak sakmat dia kata kajing penkendria ya kinong syong madan hang ni apok kendailat na kaliang jong ka Shillong Municipal Board mentaka sedap hi kilawan ban kendang ya kita kinong syong madan ki bomdon ya ka COV ha kajing wan jong ka municipal hi hang ni kajaka kaladon kata ka kenram ka bami na kajing persajur jong kinong syong dukan ha kani kajaka ti na kaliang jong ngi layo ban ya kran ye ki nong yalam jong ka association ha ka bakil apen penpau ya kajing bom suhun halor ka jing ai COV jong ka tnat SMB sya kini kinong syong madan tika ka bagidon berperskau subhaban ya ine bangi ha kani ka kubo Batai MEP bangidon lang ha provisional town vending committee kal ayat chakmat tika kam taka institute survey kata claims and objections kumaka batai ka ahan sakawairu ban identify taki jaka vending no vending kadai hikap town vending committee menta karang don tangka provisional town vending committee wat kataru yang on a pilot basis khnang bakan batai ka kam khnang bangin nang ban trai kam yang to ini benta tanang ni hadung thela dum sosun ngin ya persang titong ini persang dak ba ai so ki license te mentip manu badai hok ban yo han ladap kata kala keluit kini ka jaka ti kala don ru ki jaka bangila ban pen song ki barit ki baddi tang ikwai tempo bar ki bai kin salat hang tai Handrai omdai hakdak omdai kerke balai ngakwai piru menta ba pindet pinring ka thesha khrum jaga muda baki persang ban thawi ka to klam ka jingbit jongka provisional town vending committee kishna kum ki rok so shathe bakin shong ki vendors ka ab jingma ya ki ka ab jingma ya ki to ki ban le thiet ro tingi ngi ong dalai le ro ngim num sa ip ban le akum to ka pisau pat ba ngim tip ro kan no ki apen lut jing sisa kila ade ban bo so ka plan ha khmat jong ka provisional town vending committee ki kam le akum ta nadu January ngla tho sa chi cha ba pen sange andre maki kishna kala adu ka jaka parking hang the ha basement lalu sa kapisa jong ajong phi ba kishnai ki ro bat menta ha bangi ong bangin shift ha kani ka road level ro ngin shift tang lada mangi ngi don bentalang ban plan kumno nama dai tang kini kinong dia madan ki ban so tho ha kan kur kam ban snai tai yu ban biang ban bo ki ma bandon ka storage kadai ban biang ka toilet kadai ban biang ka crash kadai ban biang ka kumta ter ti menta ni kam ong bangim num kerja hendai ngi ong ki don ki conditions ki bangin kerja namar cheja baraboru baki shu kerke ki pha efficient no ha ngin sale kat kimpat penbiang ka crash kat kimpat penbiang ka storage place kat kum ka an kita kat kimpat penbiang ka toilet kat kimpat ai lang yang ngi bangin don bentalang ban design ni katai namang ilayo I ka ai baki le stage khrum ngila terwaru bangin wanlam ki arkitek la jong ngila ekran ki arkitek hang ni ngila ekran ki arkitek ki badan sha Sikkim sha Delhi sha Bangalore khang ban wanlam ki ka baitanan berkabayai ne na bentai ka ni ka sor shalong hi ndai kini ki kentai balai baki lean ki le kum ki khlung tang na ka daw bangi sei kata ba pe chane karang don ka jing thot baki don ki bamdai ban yo ka license ki yo ki thot nang ta ki skwa le jubor ni kapan pa baki long khlung kamlong rangba kamlong kinong batan kinong dia madan bani kini kinong tre sarkar dengan ong syugum no kampat don kanu ka jing siu ndrei hakini ki license ka don ki jing kulmarte jing sisa ki diban tho ka renewal date nama ba PIM tan bata system lanu kin one renew kadi nakta ka daru ba nado bas dangi insist on a digital survey nama mata ka jup for internet pe ka subha pi pha message pi ong one ai ki kot isla nama ade ka porban renew lanen don kinu gono ka sakawairu nginget halor ka transparency and accountability but kide ban pendan kam ya kan ka digital survey ban also bu ha ka public domain ya ka list baro ki berong ni ban tip pat ba hi ki ban tip nang numla ban bori numla ban sim ka bu mano ya kan ka process ndai kimle akum ni hapar bangi kedau hamlong ka digital survey ro mangileng ina terwa bangin ai gawe ka app nama ki don ki parlok jongi ki belap don ka app digital survey kum ban capture ban le geotagging ban tip ino isong hangno bakan sup ban la ban verify Yang in IA nama ladon berdevelop ya kan sa Delhi baca Himachal. Kiong hanangin adon ki vendor la jong. Kini berok kini ki kam na pisa. Nama ki kwa ban ai contract yang nu ban le ya takakam. Ndi kita ki baki ai contract group fail. Kham long kam. Manu pada bahap ban sosan
kinong di madan Badam bara kamar te babian kadi kamen surat babila bara kamar ai la kada arjar tarik bilik kita di kamar kamar jono banyo nama ni kau pada macam ni ba kau kan silakan ada tinggi kai kau pindah talent aku kan mandi bagi pilih ada kong ba dan lain itu kenapa kau kan sama macam ni pada ada kau kan kata saya pasti balik ada saya balik rawat dan pandai jauh pi kami hap sendiri ber beri udukan 4 pli kamalik kamdan kamar lara Nak kulit salah tip marwai nak tak marwai. Tak apa hai. Es mar banyak.